Hallelujah. Yero il Trai. Yan ai ka burom ka jingo shu balai baro. Ublay jingilong badai hop. Ban yo ai ka burom. Bat ka jingiro baro. Para bangai be. Nyadap ka jing kemen. Nyadon haga jing kemen. Ngayo ka ka por ka bynta. Ban ya dua step haga ka por. Ban ya kenduk bat piru haga ka por. Nyadon hau rendang. Uba bat hudro kumju kam lele ngak kemen sngew kemen ngayo bani kendu bat pi jeng ni ke step haga Jingduwai jeng ni ke por ke bakenta ngai ke blai i pi baro ki para bangai be e wei baro haga kerteng ke bathiang tam ke ba im ke badan bor jo Trai jugi bo ulang Jesus Christ kene ke step jeng jing kemen ke step ke pendap de jing kemen yang ai pi ki baro ki be i ki jo Trai ki ba eat ki jo balai ki khon ki jo balai ki khon ki ba so spa ki jo balai ka pen tap ki de ki kemen ka pen shloi ki de ki kemen ha ki de por ki ba kenta ni yo pa ni kendo bat pi ha ki de por ki menta then ki step ni ne duai e ka bangin bu Jingduwai jo ni ka step na ka benta bangin long ki ba shlur ban phla yo Trai ban ngin sngew lehrain ye ka gospel ka jang Trai kata bangin lap na kakatien jo balai shua ka bangin duai in lap na kakatien jo balai ka baong na kachitipol apostol shekin nang rom chila nang nakhat ka bakhat reu upolu shekre jo Trai wang ngam sngew lehrain ye ka gospel of Christ na bakalong ka bor u balai ye ka ban penim yo way u bangai yo jiu ning kong bat yo krek ro kata ong kakatien ka jo balai ngau bangai ika katin jo Trai pingai ika katin ka jo Trai but ngim sngew lehrain ban phla ban yalap ika gospel ka jo Trai jo Jesus Christ na bani tip bagan ika katin jo balai kadon ka bor ka jo balai but kalong ka bor ka jo balai kana ba ong naga gospel jung Lukas ro kom ji we ko blai punya ko na ba ka we ro ka katin no blai kan om long klem ka bor na ba ka katin ke jong blai ka dan ka bor ngan om sngew lehrain ni ka gospel of Christ na ba nga tip ba ka long ka bor ka jong blai kana ka gospel ka jong Jesus kana ka bor ka jong blai ye ka ban pen im nyo we po we u ba ngai ye ka ye u ba ngai ye ka gospel on pen im yu ang katin jo balai yo jiu ne kong ba yo krek ro nga ko mo bangai ye katin ka jo Trai pi kum ki bangai ye katin ka jo Trai ha ka no ka jaka ka bangai dan ha ka no ka jaka ka bangai dan ngin om lehrain ye ka gospel o Trai ngin ya lap ye ka gospel o Jesus ngin pen bena ka kubor ka jing pen em ka jo Trai ngin pen bena ka kubor ba ba ka katin ka jo Trai ngin pen bena ye ka jing pen em ka jo balai ngin am sngew lehrain ngakan tu ye fi wal lehrain ban yalap yu Jesus wal lehrain ban sakhi yu Jesus wal lehrain ban phla yu Trai wal lehrain ban ya thu yu Jesus shiki way pat ki paralok ki para jor ki jong pi ki para marjan jong pi ro kum jo wal lehrain ban sakhi yu Trai wal lehrain ban yalap yu Jesus wal lehrain ban ya thu yu Jesus shaki parlok ki para jor ki jong pi ngine duai ne ka por ka bakanta bo blai un bu happy ka dot not ka ba shlor ban ya lap ye u ngine duai bo mun sim ko ye blai un bu happy kata ka mun sim ka ba shlor un wen ka jing lehrain jong pi ye ga pin om sngew lehrain ban phla yo Trai tu ngine duai ha ka por jeng ne ka sta pila ban shimat talang ban nga ban pendam lang ha ka Jingduwai jeng ne ka por ngine duai Trai Jesus nga ai ngo ime ablay joga ko Trai jeng ne ka step ka ka sngi ka bakenta me pdio ablay ngi ko Trai blay ga duai ko pa be shimi ka do no jeng shime ka bangi ai ko Trai Jesus blay joga ka bangi berat ka jeng jeng shime ko pa be men sim ko oh men ya rap lem men Israel lem men ko Trai blay ga duai baro kini ken men ki para bagay baro ko Trai Jesus blay joga men bu haga dok not ceki ko Trai kata ka dok not ke bashlur ko pa ka dok not ko Trai ke bashlur ban phla
Bat ka dot not ka belay bat yalap ika gospel ka jome. Kin saki kin yalap ika gospel ka jome. Nginam sngew le roy yaka gospel ka jome. Bu hagi ka dot not ka troy. Yaka bagin om sngew le roy ablay. Bat saki bat phla yaka gospel ka jome. Bat yalap ika gospel ka jome. Bat pinpanay ka kubor ka jikpat em ka jome. Men sim khoi men bu ka dot not ka mashlor haki bagay ika ktir ka jome haki para bagay baro men sim khoi men bu ka dot not ka mashlor men bu ka dot not ka mashlor ban pen penai ka khubor ka jingpat em ka jome ban sakhi me ko pa ban ya thu me haki para lok para jor ki para marjan baro tro ya ka bagin om le roy pray play juga ko pa be men weng ka jingle roy joki ni para bagin baro ka tro weng ablay ka tro ka jingle roy joki bu ka jing slur ka tro bagin long ka slur ban phla ya me kin long ka slur ban ya lap ka gospel ka jame kin long ka slur ka tro oh pa ban ya thu ka tro ia ka jing pen em ka jame ko jisu e juga try ka nge ablay bio sngew gangai able me bu aga dot not jogi me bu aga dot not jogi para bagai try ka dot not ke baslur ka dot not ke baslur ban phla ye ka khubor ka jing pedem jome ka dot not ke baslur ban phla ke gospel jome ka dot not ke baslur ban yalap ka try ke gospel jome ka dot not ke baslur ban sakhi amer kom ju try ka dot not ke baslur ban penbenai ke khubor ka jing pedem ga jome jisu e men bu try aga dot not jogi para bagai men bu try haga dot dot jigir kom ju try shimingi men simakoi yalam kom men simakoi yalam kom men simakoi pendap ingin deka bor ke jome pendap ingin deka jingdon rekat jome bat deka bor ke jome nga IT try ibu dia me blay kene baro ga tuai bat nga pan kene kerteng mun jisu la kertaru di amen amen ublay yo ban ker kui fi ublay yo ban don rekat bat fi ublay nang yalam ingi kipor baro ya ka bangin om lehrain ya ka bangin om sngew lehrain ya ka gospel of Christ nabar ka gospel of Christ kalong ka bor ka job ublay ya ka ban pediem yo way po way ubangay ya ka bat ujiu baning kang bat ukrek ro ublay ka kui fi yang ibaro lang na mata ka borom jengo amen.